Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kane ka sngi, ha kaba nga ïoh ban bteng biang ïa ka ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai khublei ïa phi baroh lang kiba sngap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Pdiang sngewbha ïa kiba long ka sien kaba nyngkong ruh phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei lem bad ka channel. Pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. To ka jingsuk ka jong U Blei kan long bad phi, to ka jingsuk ka jong U Blei kan long bad ka ïing ka sem ka jong phi. Nga ngeit skhem phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei bad phi pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei da ka jingkmen. Bad nga ngeit skhem haba ngi ai jaka ïa ka ktien ka jong U Blei ïa ka dohnud ka jong ngi, ngi sdang ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingmih ka long ngin roi, ngin manbha ha kiei kiei. Kan wan ka jingjop, kan wan ka jingpyllait, kan wan ka jingseisoh, kan wan ka jingpynthymmai, kan wan ka bor ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Bad phin ïohi ba ka jingim jong phi, ka jingim jong ngi lang baroh, haba ngi ai jaka ïa ka ktien ka jong U Blei, la nang pynkylla dur na ka burom sha ka burom, bad ngin nang san ha kaba kynja mynsiem. Wat ïa ka pop kaba ngim ju lah ban kiar, ngin sa lah ban kiar, ngin sa jop ïa ka pop, ngin sa jop ïa u Soitan da ka bor jong ka ktien ka jong U Blei. Te to ngin ïa leit bad nga sha ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai ha kane ka sngi. Kata ka long, ngin ïa pule bad nga shaphang kiei kiei kiba kynthup ha ka jingmane ïa U Blei. Ïa nga ngeit skhem ngi kwah ban long ki nongmane Blei kiba shisha. Kumba U Jisu Khrist u ong ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 22, 23, ba U Kpa uba ha bneng u wad ïa ki nongmane Blei kiba shisha, kiban mane ïa u ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Blei u kwah ban wad bad ban shem ïa ki nongmane Blei kiba shisha. Bad nga ngeit skhem ïa ma nga phi ngin long kita kein ki nongmane Blei kiba shisha. Bad kumno ngin long ki nongmane Blei ba shisha? To ngin ïa peit kita ki jinghikai kiba nga kwah ban hikai ha kane ka sngi, kiei kiei kiba kynthup ha kane ka jingmane Blei. Bad ngi ai jaka ïa kita kan pynlong ngi ba ngin long ki nongmane Blei ba shisha. Ka sienjam kaba nyngkong lane kaba nyngkong kaba kynthup ba ngin long ki nongmane Blei kiba shisha, ka sienjam kaba nyngkong ka long ka jingkylla bamut na ki pop ka jong ngi baroh. Ha kaba ngi phai sha U Blei da ka dohnud ka jong ngi, bad ngi ithuh ïa lade ba ngi long ki nongpop, bad ngi donkam ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim ba un wan ïa ka ban pynim ïa ka mynsiem ka jong ngi, khnang ba un map ïa ki pop ka jong ngi, un pynim ïa ngi, un sait ïa ngi, un pynkhuid ïa ngi da ka snam jong u, bad ngin kylla long ki khun ki jong U Blei. Kata dei ka sienjam kaba nyngkong, ïa ngin kylla bamut bad ïa ngin pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim ha ka dohnud ka jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi da ka jingphla ïa lade hi. Nga wan na ka longïing Khristan, la kha ïa nga ha ka longïing Khristan. Naduh dang rit la hikai ïa nga ban leit sha ka jingïaseng, bad la ïalam ïa nga sha ka jingïaseng man la ka sngi U Blei. Nga leit sha ka jingïaseng naduh ba dang rit, hynrei ka jingim jong nga katba dang heh dang san, hooid nga don ka jingkwah ban im ka jingim kaba bha, ka jingim kaba riewblei, hynrei ngam lah. Katba dang heh dang san, nga dang ngop ha ka pop, nga dang ngop ha ka jingsngewbha jong ka pyrthei, nga dang im bad ka pop, nga leh ïa ka jingleh kaba sniew suda katba dang heh, dang heh, dang heh. Ïa kaei kaba sniew kaba ngam kwah ban leh, ïa kata hi nga leit leh pynban. Katba dang heh dang san nga im bad ka pop, nga im bad ka pyrthei. Hynrei sngi U Blei te nga leit jingïaseng beit. Nga shim bynta ha jingïaseng. Hynrei nga shu shim bynta katba ka dohnud jong nga ka jngai na U Blei. Nga jngai na U Blei, nga im bad ka pop ha ki sngi pohïa, katba sngi U Blei pat nga leit sha ka jingïaseng. Kata dei ka jingim kaba mynshuwa kaba nga im. Tad ynda nga la poi ha ka jingpule kaba nga la leit klas, leit college. Ha kata ka por ka wan ka jingpynkynduh ka jong U Blei ïa nga lyngba ka jingïasyllok ka jong ki briew ka jong U Blei, ki ïasyllok shaphang ka jingpynim, shaphang ka jingkylla bamut. Bad nga sngewthuh ïa lade ba nga dei u nongpop uba khraw. Hooid, nga la long Khristan tang ba nga shu long Khristan tang ha ka kyrteng, tang ha ka nam. Nga shu leit jingïaseng tang ha kaba paw shabar, katba ka dohnud jong nga ka jngai na U Blei, nga pynsngewsih ïa U Blei da ki jingim kaba pop ka jong nga. Nga ïam ha kata ka step, nga kylla bamut, nga pan map ïa ki pop ka jong nga ha khmat jong U Blei. Nga pdiang ïa lade ba nga dei u nongpop, ba nga sngewthuh ba nga donkam ïa U Jisu Khrist ba un wan ha ka dohnud jong nga, khnang ba un pynim ïa ka mynsiem jong nga. Bad nga duwai ha kata ka step, nga dem khohsiew, nga ïam, ong, Trai Jisu, nga long u nongpop, map ïa ki pop ka jong nga, nga la pynsngewsih ïa me. Wan ha ka dohnud jong nga, pynim ïa ka mynsiem jong nga. Nga pdiang ïa me kum u nongpynim ha ka dohnud ka jong nga. Kata dei ka step kaba nga ïam, nga kylla bamut, bad nga pdiang ïa U Jisu Khrist kum U Nongpynim ha ka dohnud ka jong nga. Bad naduh ka step, kata ka dei ha u snem 2005, kata dei ka snem kaba nga kylla bamut. Bad naduh ka por, nga shim ka sienjam ban leit sha ka jingïaseng bad ka wan ka jingshai mynsiem, nga sdang ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei haba ki briew ka jong U Blei ki hikai. Nga sdang ban sngewthuh ïa ka jingshakri ïa U Blei. Bad suki suki la sdang ban nang pynshai mynsiem hapoh jong nga, ka don ka jingshai mynsiem. Bad la hikai ïa nga, bad nang pynsan ïa nga ha ka jinglong mynsiem. Bad haduh ba nga long kumne ruh, dei kata dei ka sienjam kaba nyngkong kaba nga shim ïa ka sienjam jong ka jingkylla bamut ha u snem 2005. Kylla bamut, phai sha U Jisu Khrist, nga pdiang ïa U Jisu kum U Nongpynim. Bad naduh ka por nga sdang beh sha kiei kiei kiba kynja mynsiem. Bad U Blei u pynthymmai ïa ka jingim jong nga. Bad nga long kumne ba nga long mynta. Bad nga sdang sngewthuh pleng ba ka jingmane Blei kaba shisha ka donkam ïa ngi nyngkong nyngshap ban kylla bamut, ban phai sha U Jisu Khrist da ka dohnud baroh, ban pdiang ïa u kum U Nongpynim ha ka mynsiem jong ngi, khnang ba un pynim shuwa ïa ngi lyngba U Jisu Khrist. Kata dei ka jingsdang kaba nyngkong ba ngin long ki nongmane Blei kiba shisha. Na ka daw ma phi ruh ba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ïoh don napdeng jong phi, phi dang don ha ka pyrthei ha ka pop, phi dang jngai na U Blei, lada phi kwah ban long nongmane Blei ba shisha, ka nongmane Blei ba shisha, kylla bamut bad phai sha U Jisu Khrist da ka dohnud baroh. Pan map ïa ki pop ka jong phi bad pdiang ïa U Jisu Khrist da ka dohnud ka jong phi, khnang ba un pynim ïa ka mynsiem ka jong phi. Bad ba la pynim ïa phi, ngan ong ïa phi, nangta kan sdang ka jingsdang jong ka jingmane Blei kaba shisha, ha kaba ka jingïadei ka jong phi bad U Blei kan im. Ngan ong ïa phi, phin kylla long u nongmane Blei, ka nongmane Blei kaba shisha. Kata dei ka sienjam kaba nyngkong. Bad to ngin ïa peit mynta lyngba kane ka kitab Genesis ka lynnong kaba 22. Ngin ïa peit shaphang ka jingim jong u Abraham. Ha kane ka jingim jong u Abraham ngin ïohi ïa kiei kiei kiba kynthup ha ka jingmane Blei kaba shisha. Phi, ka jingmane Blei kam kynthup tang kato kaba ngi leit sha jingïaseng, ngi rwai, ngi ïaroh ïa U Blei, ngi pule Baibl, ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi shakri ïa U Blei ha jingïaseng. Hooid, kato ka dei tang shi bynta na kata ka jingmane U Blei. Hynrei ka jingmane Blei kaba shisha ka kynthup kaba ngi aiti nyngkong ïa ka jingim ka jong ngi sha U Trai bad ngi im riewblei ha ki por baroh. Ka dei ka jingim kaba ïadei bad ka mon ka jong U Blei, ka jingim kaba ngi pyndem ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingmane Blei kaba shisha. Da ka jingim hi kaba ngi im, ka jingim kaba ïadei bad ka mon ka jong U Blei, kata kein ka dei ka jingmane Blei kaba shisha, kaba ngi pynpaw ha khmat jong U Blei. Nalor ba ngi rwai, ngi ïaroh ha jingïaseng, nalor ba ngi don bynta ka jingshakri ha jingïaseng, hynrei ngi mih nangto ngi sdang ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kata ka dei ka jingmane Blei kaba shisha. To ngin ïa peit na ka jingim jong u Abraham, ngin ïoh jinghikai kiei kita kiba kynthup ha kata ka jingmane Blei. Nalor kaba ngi la aiti ïa ka dohnud ka jong ngi, ïa ka jingim jong ngi sha U Trai. Ha kane ka lynnong kaba 22 kitab Genesis, ka ïathuh hangne shaphang u Abraham hadien ba U Blei u la kyrkhu ïa u Abraham da u khun uba long Isaak, ha kaba u Abraham u la ap khmih la slem eh ban ïoh khun. Bad shisha U Blei u la ai ha u Abraham ïa u Isaak. Bad u Isaak u dei uta kein uba u khun uba u Abraham u da ïeit eh. Bad to ngin ïa peit kane ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne: Bad ka la jia hadien kine kiei kiei ruh ba U Blei u la tynjuh ïa u Abraham, bad u la ong ha u, Ko Abraham. Bad u la ïathuh, u ong, Ha khmih ma nga. Bad U Blei u ong ha u, To shim mynta ïa u khun, u khun marwei jong me kein u Isaak, ïa uba me ïeit eh. To khie leit sha ka ri Moria, bad to da kñia ïa u hangta kum ka jingainguh thang. Sngap, kane ka dei ka jingong ka jong U Blei kaba pynpait ïa ka dohnud ka jong u Abraham, namar u ïeit eh ïa u Isaak, u la kmen palat ba u la ïoh ïa une u khun uba u la ap khmih lynti la slem eh. Ka dohnud ka jong u Abraham ka long haduh katta katta u ïeit ïa la u jong u khun. Hapdeng jong kata ka por u la ïohsngew pynban ïa ka sur ka jong U Blei, u ong, Ko Abraham, shim ïa u Isaak, khun ba marwei jong me, khie leit sha ka ri Moria bad kñia noh ïa u hangta kum ka jingainguh thang. Phi tip ne em balei ba U Blei u ong kumta ïa u Abraham ban kñia noh ïa u Isaak? Ka daw ka long ba U Blei u kwah ban tynjuh ïa ka dohnud ka jong u Abraham. Hato u Abraham u kham ïeit ïa u Isaak ban ïa U Blei? Hynrei ynda la tynjuh ïa u Abraham, la shem ba u Abraham u kham ïeit ïa U Blei ban ïa u Isaak. Hooid, u ïeit eh ïa u Isaak, Tang ba u kloi pat ban kohnguh ïa U Blei. U kloi pat ban duh noh ïa u Isaak na ka bynta jong U Blei. Ba Abraham ban ïoh ïa U Blei, u kloi ban duh ïa u Isaak. Ïohi ba ka dohnud ka jong u Abraham u ïeit thep mynsiem hajrong eh ïa U Blei, ba lada u ïeit ïa u Isaak. Ai ba kata kan long ka jinghikai ïa nga ïa phi ruh. Haba U Blei u tynjuh ïa nga ïa phi, ai ba un shem ba ngi kham ïeit eh ïa U Jisu ban ïa kiei kiei. Hooid ngi ïeit ïa i kurim. Hooid phi ïeit, lehse ki samla phi ïeit eh ïa ki samla jong phi. Hooid lehse ki kmie ki kpa phi ïeit eh ïa ki khun, lane phi ïeit eh ïa ki kmie ki kpa, phi ïeit eh ïa ki hynmen para, lane phi ïeit ïa ka kam, phi ïeit ïa ka jingpule, phi ïeit ïa ka jingtrei, phi ïeit ïa kiei kiei ba phi don. Tang ba ka jingïeit kaba hajrong tam, kaba ha khlieh tam, ka dei ban long tang ïa U Jisu Khrist bad tang ïa u hi. Ai ba U Jisu Khrist un long u number one, uta uba phi shoh jingïeit, uta uba phi ïeit eh ha ka jingim ka jong phi. Ha kine ki sngi don bun bah ki briew kiba kham ïeit ïa ka pyrthei, kham ïeit ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Hynrei ma nga bad phi te, ïa ngin kham ïeit ïa U Blei, ïa ngin kham ïeit ïa U Trai, ïa kham ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei ban ïa kaba ïeit ïa kiei kiei. Ïa ngin ïeit ïa lade, ïa ngin ïeit ïa lade. Bad ai ba U Blei un shem ïa ngi ba ka jingïeit ka jong ngi kan long ïa U Trai. Ngi kloi ban len noh, ban kñia noh ïa kiei kiei na ka bynta jong U Trai. Bad u Abraham, phi tip ne em, U Blei u ong ïa u Abraham, ko Abraham, kñia noh ïa uto u Isaak, u khun uba me ïeit eh. Kñia noh ïa u kum ka jingainguh thang ha khmat jong nga. Kaba mut, ka jingmane ïa U Blei ka kynthup ïa ka jingkñia. Ngi, u Abraham u kloi ban kñia ïa u Isaak uba u ïeit eh. Ba ka jingmane Blei ka kynthup ïa ka jingkñia. Kloi ban duh noh ïa kata kaba ngi ïeit eh. Kloi ban ïeit eh ïa U Trai da ka dohnud baroh. Ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh. Da ka daw u Abraham u kloi ban kñia. Bad ma nga bad ma phi ngi kwah ban long ki nongmane Blei ba shisha, ka jingmane Blei ka jong ngi ka kynthup ïa ka jingkñia. Ngi kynmaw ïa ka jingong jong u Apostol Paul ha ka shithi ki nong Rom ka lynnong kaba 12. To phin aiti noh ïa ki met ka jong phi kum ka jingkñia kiba im, kiba khuid, kiba pynsngewbha eh ïa U Blei. Wat pynsyriem ïa lade bad ka pyrthei da kaba pynthymmai ïa ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon ka jong U Blei, kaba bha, kaba pynsngewbha bad kaba janai de, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka mut, ka jingmane Blei ka jong nga jong phi ka dei ban kynthup lang bad ka jingkñia kaba im. Ha ka Testament Barim, ki khun Israel haba ki wan ban ai jingkñia ha khmat jong U Blei, haba ki wanrah ïa u blang, ïa u langbrot, hap ban pynïap noh ïa uta u mrad. Wat lyngkhot lyngkhai da u lyngdoh ïa uta u mrad bad la buh ïa uta ka met jong uta u mrad ha ka duwan. Kata ka jingkñia ka dei ka jingkñia kaba ïap, kaba hap ban pynïap shuwa ïa uta u langbrot lane ïa uta u blang, bad buh ïa ka met jong uta u mrad ha ka duwan kum ka jingkñia ha khmat jong U Blei. Tang ba la tip ïa ka kum ka jingkñia kaba ïap. Hynrei ka Testament kaba thymmai pat, U Blei u wad ïa ka jingkñia kaba im. Ngim donkam shuh ban rah langbrot, wanrah blang ha khmat jong U Blei. Hynrei kaei kaba ngi donkam ban wanrah kum ka jingkñia ha khmat jong U Blei, ka dei ka met ka jong ngi, ka jingim jong ngi, ba kan long kum ka jingkñia kaba im ha khmat jong U Blei. Kumno kane ka met ka jong nga jong phi kan long kum ka jingkñia kaba im? Dei haba ngi aiti noh ïa ka met ka jong ngi sha U Trai. Ka daw sangeh noh ban im katba mon ban mih shakhmat. Sangeh noh ban pynleh pop ïa ka met ka jong phi. Lada ngi leh pop ha ka met ka jong ngi, ka mut kane ka met jong ngi kam dei ka jingkñia kaba im. Ka jingshakri Blei ka jong ngi kam dei ka jingkñia kaba im. Kam dei ka jingshakri kaba kynja mynsiem lada ngi dang leh pop ha ka met ka jong ngi. Ka daw aiti noh ïa ka met ka jong phi, ka mut ri khuid ïa lade. Ym dei ba ngi im ka jingim kaba khuid ngin khuid eh. Dei namar ba ngi long ki riewkhuid ki jong U Blei. Dei na ka daw ngi im ka jingim kaba khuid. Ïa ngin im ka jingim kaba khuid, kaba kyntang. Kata kein ka dei ka jingkñia kaba im ha khmat jong U Blei. Kata kein ka la long ka jingshakri ruh kaba kynja mynsiem ha khmat jong U Blei. Kaei ka jingkñia kaba im? Ka jingkñia kaba im ka dei ka jingkohnguh ka jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Phim im shuh ha ka mon lajong, hynrei phi im ha ka mon ka jong U Blei. Kata dei ka jingkñia kaba im. U Apostol Paul u ong kumne, ïa nga ban im ka long U Khrist. Kata dei ka jingkñia kaba im. U Apostol Paul u kut jingmut ba kane ka jingim kaba u im, u im tang na ka bynta ban pyndonburom beit ïa U Khrist. Kata dei ka jingkñia kaba im. Shuh shuh u Apostol Paul u ong, ym shuh ma nga ba im, hynrei U Khrist kein u im hapoh jong nga. Kata ruh ka dei ka jingkñia kaba im. Ym dei shuh ka malade ka jong ngi kaba im, hynrei U Khrist keiñ uba im ha ka jingim jong ngi. Ym dei shuh ka malade kaba pynïaid ïa ngi, hynrei U Khrist keiñ u pynïaid ïa ka jingim jong ngi. Kata dei ka jingkñia kaba im, kata kan kylla long ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Kata kan long ka jingmane Blei kaba shisha lada ngi aiti noh ïa ka met ka jong ngi kum ka jingkñia kaba im ha U Trai. Ngi aiti ïa ka met ka jong ngi ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi aiti ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ban pyrkhat ïa ka mon ka jong U Blei. Ngim pynsyriem pyrthei shuh em, ngi pynsyriem beit ïa U Khrist ha ka jingim jong ngi. Ngi pynkohnguh beit ïalade ha ka mon ka jong U Blei. Ngi pyndem ïa ka mon ka jong ngi ha ka mon ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingkñia kaba im. Ka jingmane Blei kaba shisha ka kynthup ïa ka jingkñia kaba im nangne shakhmat. Kata, lada ngi kwah ban long ki nongmane Blei kiba shisha, hooid, sngi U Blei ngi mane, ngi ïaroh, ngi rwai, ngi pyndonburom ïa U Blei ha jingïaseng ryngkat bad ka jingim pat kaba ngi im man la ka sngi, ka jingim kaba aiti sha U Blei, kaba leh ïa ka mon ka jong U Blei, kaba pynsngewbha ïa U Blei, kaba kiar na ka pop, kaba im ka jingim kaba khuid, kaba kyntang, ka jingim kaba leh ka jingleh kaba ïasyriem beit ïa ka mon ka jong U Blei. Kata keiñ ka dei ka jingmane Blei kaba shisha, kata keiñ ka jingmane Blei kaba kynthup ïa ka jingkñia kaba im. Ngi ïohi u Abraham ha ka jingmane ka jong u ïa U Blei, u hap ban kñia. Ïa ngi ruh ngin kloi ban len noh ïalade. Ngi kwah, ka dei ka met ka kwah ban leh pop, ka dei ka met ka kwah ban leh ïa kiei kiei ki jong ka doh. Em, ngin len noh ïa ka jingkwah burom, kwah nam. Ngi kwah ïa ka jingkwah ban pynbra ïa ka doh. Em, ngin len noh ïa kata. Ngin kloi ban aiti ïa ka met ka jong ngi sha ka jingim kaba khuid, kaba kyntang, ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kata ka dei ka jingmane Blei kaba shisha kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin kynthup ha ka jingmane ka jong ngi ïa U Blei. Ka jingim ba khuid, ba riewblei, kata ka dei ka jingmane Blei kaba shisha. Nangta kaba ar, to ngin ïa peit shuh kaba kynthup ha ka jingmane Blei. U Blei u ong kumne ïa u Abraham: Khie leit sha ka ri Moriah, bad to da kñia ïa u hangta kum ka jingainguh thang halor jong uwei na kita ki lum ïa kiba ngan sa ïathuh ha me. Sngap, U Blei u ong ïa u Abraham, leit sha kata ka ri Moriah, kñia ïa u hangta halor jong uwei na kita ki lum ïa kiba ngan sa ïathuh ha me. Kaba mut ym dei ha ka jingjied jong u Abraham ïa u lum, hynrei u Abraham u hap ban leit ha ka jingïalam ka jong U Blei hi. Bad dei ha ka jingïalam ka jong U Blei, U Blei un sa kdew ha uno u lum uba u Abraham u dei ban ai ïa ka jingkñia. Kaba mut hangne ka mut ba ym ha ka jingjied ka jong ngi, ym ha ka mon ka jong ngi, hynrei ha ka jingïalam ka jong U Blei. Lada ngi kwah ba ngin long ki nongmane Blei kiba shisha, ka jingim jong nga jong phi ka dei ka jingim kaba la ïalam noh da U Mynsiem jong U Blei nangne shakhmat. Ka jingim kaba U Blei hi u ïoh ban ïalam ïa ka jingim jong ngi. Ym dei shuh ha ka jingjied ka jong ngi, ym dei shuh ha ka jingpyrkhat ka jong ngi, ym dei shuh ha ka jingstad ka jong ngi, em. Baroh ka dei ha ka jingïalam ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong ba kat kita kiba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid, kita kein ki long ki khun ka jong U Blei. Ka mut ym dei shuh ha ka mon ka jong ngi ngin leh, dei ha ka mon ka jong U Blei ngin leh. Ta ka daw pynthikna ba ka jingim jong nga jong phi ka dei ban long ka jingim kaba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid, la ïalam da ka ktien ka jong U Blei. Kaei kaei ka rai kaba nga phi ngin shim ruh, ym dei ha ka jingjied jong ngi, ym dei ha ka rai ka jong ngi, ka rai kaba wan na ka rai ka jong U Blei, na ka khet ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingjied jong nga jong phi. Ai ba ka jingim jong nga jong phi nangne shakhmat ïa ka jingim kaba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Kumno ba U Blei un ïoh ban ïalam ïa nga ïa phi? Ngan ong ïa phi, rung sha ka jingduwai. Lada khlem jingduwai, khlem jingïalam. Lada phi kwah ba U Blei un ïoh ban ïalam ïa ka jingim jong phi, pynïoh ïa ka por, sdang ïa ka sngi ka jong phi da ka jingduwai. Pynïoh ïa ka por ban duwai, ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, sngap ïa ka sur ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba u kren ïa phi, bad kohnguh ïa ka sur ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kata kein phin shah ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Na ka daw ym lah te ban jied ma ngi kaei ngin kren khubor, kaei ngin rwai. Baroh ym dei da ka jingjied jong ngi, em, da ka jingïalam jong U Blei. Ngi ïohi u Abraham, um lah u Abraham ban jied ha uno u lum uba un kñia ïa u Isaak, em. U Abraham un hap ban shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Dei U Blei uban pynkdew ïa u Abraham ha uno u lum uba u hap ban ai ïa ka jingkñia. Na ka daw ai ba ka jingim jong nga jong phi kan long ka jingim kaba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Ai ba ki rai ka jong ngi kan long kiba wan na bneng kein nangne shakhmat. Ha kine ki sngi ki briew ïa ka jingim jong ki la ïalam da ka doh, la ïalam da ka jingkwah brai jong ka doh. Ki rai kiba ki rai ruh ki rai da ka jingstad jong ki, da ki buit ka jong ki, da kaba ki shaniah ha lade. Em, Ngi te, ka rai kaba ngi shim ïa kano kano ka rai, dei ka rai kaba wan na ka khet ka jong U Blei. Da kaba ngi duwai, ngi wad ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Da kaba ngi pynthikna ba ka jingim jong ngi ka dei ban long ka jingim kaba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Kata ka dei ka jingkynthup ha ka jingmane Blei kaba shisha. Ka jingmane Blei kaba shisha ka kynthup ïa ka jingim kaba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Nangta ngi ïohi shuh shuh ha kata ka jingmane ka jong u Abraham ïa U Blei. Ynda u la poi ha trai jong uto u lum, u ong kumne kine ki, u ong kumne, sngap ha kane ka dkhot kaba bud, u ong kumne. U Abraham te u la ong ïa ki samla, ka mut ki shakri jong u, to sah noh ma phi hangne bad ki kada. Te ma nga bad une u samla ngin ïa leit shaduh shatei bad ngin ïa mane, bad hadien kata ngin sa wan kylla pat sha phi. Sngap, u ong, to sah ma phi hangne lem bad ki kada, ma nga bad une u samla, ka mut bad u Isaak, ngin ïa leit shaduh shatei bad ngin ïa mane. Ngi, u Abraham u ïehnoh noh ïa ki kada kiba u la ïalam naduh na ïing, u ju pynkit ïa ki tiar hajrong jong kita ki kada. Ynda la poi ha kata ka jaka ha trai jong uto u lum, u ïeh ïa kita ki kada hangta bad ma u tang bad u Isaak u kiew shajrong jong uto u lum. Ha ka jingmane Blei kaba shisha, ngi hap ban ïehnoh noh ïa kiei kiei kiba lah ban long ka jingwit ïa ka jingim ka jong ngi. Hap ban klet ïa ki kada. Don ka por kaba phi don ha jingïaseng, phi hap ban klet ruh ïa kita kiba hajan ka jong phi. Tang ma phi shimet bad U Trai. Teng teng ngi don ha jingïaseng, ngi rwai te ngi rwai sha U Blei, tang ba ki jingmut ki jong ngi ki leit sha ka kam, ki leit sha ïing, ngi pyrkhat ïa ka bam, ngi pyrkhat ïa ka riam. Ha ki jingmut ki jong ngi ngi pyrkhat, ngi ïano ïano, ngi bishar briew. Ngi rwai te ngi rwai ïaroh, ngi mane te ngi mane ïa U Blei ha jingïaseng, tang ba ngi mane Blei ryngkat bad ka bishar briew, ryngkat bad ka peit briew, ryngkat bad ka peit ïa kane katai, shibun ki jingpynwit. Ngi peit ïa kane katai, ngi ïohi ïa ka jingduna kine, ka jingduna kitai. Teng teng ka jingmane Blei kam shym la long ka jingmane Blei kaba shisha namar ngi peit ïa kiei kiei kiba ker sawdong ïa ngi ha katu ka jaka. Hynrei ngi ïohi u Abraham u ïehnoh noh ïa ki kada, tang ma u bad u Isaak. Ngan ong ïa phi, haba phi leit sha ka jingïaseng, pynthikna ba tang ma phi bad U Blei. Ïeng kum ha khmat jong U Blei ha katu ka jaka kaba phi don. Da mane shisha ïa u, da rwai shisha da ka dohnud baroh, da ïaroh shisha ïa U Trai. Don ka por kaba phi hap ban klet. Wat ai ba kiei kiei kin pyntep ïa kata ka jingmane Blei kaba shisha ka jong phi ïa U Blei. Kata ka dei ka jinglong jong u Abraham, u ïeh shuwa ïa kita baroh. U ong, tang ma nga u Isaak ngin kiew shajrong jong u lum, ngin ïa mane bad ngin sa wan pat. Ai ba kan don ka por kaba phi klet ïa ka kam, phi klet ïa ki khun, phi klet ïa ka ïing, phi klet ïa kane katai, tang ma phi shimet bad U Trai. Ka dei ban don ka por kaba phi shimet bad U Trai, phi puson, phi theh ïa ka dohnud, phi ïam, phi dem khohsiew, phi mane ïa u. Kata ai ba kan don ka por kaba tang ma phi shimet bad U Trai. Pynïoh ïa kaba kum kata ka por ka jong phi. Kata ka kynthup ïa ka jingmane Blei kaba shisha. Ka por ba shimet ka jong phi bad U Trai. Ka por ba tang ma phi bad U Trai, phi klet ïa kiei kiei. Blei u kwah ïa phi ba kum kata ka por phi dei ban ïoh. Ba phi kwah ban long ki nongmane Blei kiba shisha. To ngin ïa peit sa kaba khatduh pat ha kane ka jingmane Blei ka jong u Abraham, ka kynthup ïa kane. Kata ka long ka kynthup ïa ka jingaiti lut sha U Blei. Ïa u Abraham u da aiti lut shisha ïa ka jingim ka jong u sha U Trai. Kumno ngi ïohi ba u Abraham u aiti lut? Da kaba u kloi ban kñia noh ïa u Isaak hajrong jong une u lum. To ngin ïa peit bad nga ha kane ka dkhot kaba 10, ka ong kumne, sngap. Bad u Abraham u la kner ïa la ka kti bad u la shim ïa ka tari ïa ka ban pynïap noh ïa la u khun. Te u angel U Trai u la khot kloi kloi ïa u na bneng, u la ong, Ko Abraham, Abraham. Te u la ong, Ha khmih ma nga. Bad u la ong, To wat buh ïa la ka kti ha une u samla, lymne wat leh ei ei ruh em. Naba mynta nga tip keiñ ba me tieng burom ïa U Blei, naba mem shym la bat noh wat ïa la u khun uba, u khun ba marwei jong me keiñ. Sngap. Hangne u Abraham ynda la poi hajrong jong u lum, ba teh ïa ki kti ki kjat jong u Isaak, u la buh ha kata ka duwan, u la shim ïa ka tari, u la kner, sa tang ban dung noh, ban kñia noh ïa u Isaak. Ngi i hangne ïa ka jingaiti lut ka jong u Abraham. U Abraham u ong, Trai, na ka bynta jong me nga kloi ban aiti lut. Kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka jingim ka jong u Abraham? Kata ka long, ïa ma ngi ruh ngin aiti lut. Don na pdeng jong phi phi la aiti, tangba aiti lut sha U Trai. Don na pdeng jong phi phi la aiti ka dohnud ka jong phi sha U Trai. Ka la dei ka por ban aiti pat sa ïa ka met ka jong phi sha U Trai. Aiti sa ki jingmut jingpyrkhat ka jong phi sha U Trai. Aiti sa ïa ka mon ka jong phi ha U Trai. Ban ong, Trai, shim lut ma me. Shim ma me na ka dohnud ka jong nga. Nga aiti lut sha me ka dohnud ka jong nga. Nga aiti lut sha me na ka met ka jong nga kum ka jingkñia kaba im. Kane ka met ka jong nga kan long noh ka atiar jong ka hok. Ngan ym leh pop shuh, ngan leh noh ïa ka jingleh kaba pynsngewbha ïa me, kata ka jingaiti lut. Kane ka jingmut ka jong nga, Trai, ngan pyrkhat noh ïa ka jingpyrkhat kaba pynsngewbha ïa me, ym ka jingpyrkhat kaba kynja doh kynja pyrthei. Ïa ngin aiti ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ïa U Trai. Namar don bun bah ki Khristan, ka dohnud te ka sliang ïa U Blei, katba ka jingmut jingpyrkhat ki pyrkhat ïa ka jingpyrkhat jong ka doh, ka jingpyrkhat dang bishni, dang pihuiñ, dang isih, dang prai, dang pyrkhat klim, dang pyrkhat awria, dang pyrkhat ikwah, ka jingmut jingpyrkhat kata ka dei ka jingmut kaba ym pat aiti sha U Blei. Haba ong aiti ka jingmut jong phi sha U Blei, ka mut pyrkhat ïa ka jingpyrkhat kumno phin nang jan sha U Blei, kumno phin nang ïeit ïa U Blei, kumno phin leh ban nang shakri kham bha ïa U Blei. Pyrkhat ïa ka jingpyrkhat kiba ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Kata dei ka jingaiti ka jingmut sha U Blei. Aiti ka mon, kane ka mon ka jong ngi nga kwah beit ban leh ïa ka doh, hynrei ïa ngin leh beit ïa ka mon ka jong U Blei. Pyndem ïa ka mon ka jong phi ïa ka mon jong U Blei. Kata dei ka jingaiti lut. Ngi u Abraham u da pyndem lut, u da aiti lut, u da kohnguh lut ïa U Trai. Ngi rwai da ka jingrwai, nga la aiti, nga la aiti lut. Ha me Jisu ko Nongpynim, nga la aiti lut. Ka jingkhot ïa ngi ka long, ïa ngin aiti lut. Phi tip ne em, ka jingim Khristan kaba U Blei un ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong u, dei ka jingim Khristan kaba ngi aiti lut sha U Trai. Don bun bah ki Khristan ki aiti tang shiteng sha U Blei. Te na ka daw U Blei um ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong u ka jingim jong ki. Lada phi kwah ba U Blei un ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong u ka jingim jong phi, aiti lut, pyndem lut ïa lade ha U Trai. Ba ngi u Abraham u da pyndem lut ïa ka mon ka jong u, ïa ka jingim jong u ha U Trai. Ynda u la pyndem lut, u la kohnguh lut, U Blei u ong ïa u Abraham, u ong, mynta nga tip pleng ba me sheptieng burom ïa U Blei, ba mem shym la ïehnoh, mem shym la bynnud wat ïa u khun u jong me. Ngi U Blei ynda u la tynjuh ïa u Abraham, u shem ba u Abraham u dei shisha u nongmane Blei ba shisha. Kumno ngi tip u Abraham u dei u nongmane Blei ba shisha? Da kaba u Abraham u kloi ban kñia ïa u Isaak. Da kaba u Abraham u kloi ban shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Da kaba u Abraham u kloi ban buh noh kiei kiei shadien. Da kaba u Abraham u kloi ban aiti lut, ban pyndem lut ïa lade, wat ban duh ïalong jong u khun u ïeit, u kloi ban duh noh na ka bynta jong U Trai. Kata dei ka jingpyndem lut. Bad kaei ka jingmih na ka jingmane Blei kaba shisha ka jong u Abraham, lane kata ka jingaiti lut ka jong u Abraham sha U Blei? Kaei ka jingmih? U Blei u kular kumne ïa u Abraham da kaba ngin pule bad nga ha kane ka dkhot kaba 16, ka ong kumne. Bad U Blei u la ong, nga la smai ha lade, ong U Trai, namar ba me la leh ïa kane, ba mem shym la bat noh wat ïa la u khun, u khun ba marwei jong me keiñ. Bad da kaba kyrkhu ngan da kyrkhu shisha ïa me, da kaba pynroi ngan da pynroi shisha ïa me. Kata dei ka jingkular ka jong U Blei ïa u Abraham. Da kaba kyrkhu ngan da kyrkhu shisha ïa me, da kaba pynroi ngan da pynroi shisha ïa me. Bad shisha la kyrkhu ïa u Abraham, bad lyngba jong u Abraham ruh la long ka jingkyrkhu sha ka pyrthei baroh kawei. Ngan ong ïa phi, lada ngi mane shisha ïa U Trai, ngi aiti lut shisha ka jingim jong ngi sha U Trai, ngi kloi ban kñia noh ïa lade, ngi kloi ban aiti ka met ka jong ngi kum ka jingkñia kaba im sha U Trai, ngi kloi ban ïehnoh noh ïa kiei shadien ka jingim jong ngi kiba pynwit ïa ka jingmane Blei ka jong ngi kaba shisha ïa U Blei. Ngan ong ïa phi, lada ngi kloi ban long ki nongmane Blei kiba shisha, ka jingmih ka long da kaba kyrkhu, ban kyrkhu shisha ïa nga ïa phi ruh kumjuh. To U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei. Ïa ngin long ki nongmane Blei kiba shisha, kiba mane ïa U Trai da ka mynsiem bad da ka jingshisha. Naduh ka mynsiem ngi mane ïa U Trai, ngi aiti ka dohnud ka jong ngi sha U Trai nyngkong. Kaba ar ka long ngi aiti ka met ka jong ngi kum ka jingkñia kaba im sha U Trai. Kaba lai ka long ba ka jingim jong ngi kan long ka jingim kaba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Saw ka long ïa ngin pyndem lut, ngin aiti lut ha U Trai met bad mynsiem bad jingmut jingpyrkhat. Bad kumjuh ruh ïa ngin ngin ïeh noh shadien ïa kiei kiei kiba ju pynwit ïa ngi. Ïa ngin long ki nongmane Blei kiba shisha. U Blei u wad ïa ki nongmane Blei kiba shisha. Nyngkong U Blei u wad ïa ngi ban pynim ïa ngi. Ynda u la pynim ïa ngi, mynta u wad pat na ngi kiba la ïoh jingpynim ban long ki nongmane Blei kiba shisha. Ïa ngin mane ïa u da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh. Ïa ngin shoh jingïeit ïa U Trai. Ïa ngin im riewblei ha ki sngi pohïa. Ïa ngin im ka jingim kaba leh ïa ka mon ka jong U Blei, la ha kaba rieh ha kaba paw, la haba don briew lane haba ym don briew ruh, ïa ngin im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kata keiñ kan kylla long ka jingshakri kaba kynja mynsiem, ka jingshakri Blei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kata keiñ ka long ka jingmane Blei kaba shisha. U Blei un kyrkhu ïa phi lem ha kane ka ktien ka jong U Blei. Kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi. Wan ha khmat jong me ko Pa, lyngba U Jisu Khrist ha kane ka por, A Blei. Ai nguh ïa ka ktien ka jong me kaba khot ïa ngi ha kane ka sngi ba ngin long ki nongmane Blei kiba shisha. Ïarap ïa ngi ba ngin long ki nongmane Blei kiba shisha, da kaba ym tang ha ïingmane ngin shakri ïa me shabar na ka ïing ka jong me. Ha ki sngi pohïa ngin im riewblei, ngin im khuid, ngin im ka jingim kaba pynsngewbha ïa me, ngin leh ïa ka mon ka jong me, ngin im ka jingim kaba long jingshai, ngin im ka jingim kaba pyndon burom ïa me ha ki sngi pohïa, ha ki por baroh, la ha ïing, la habar, la ha jingïaseng, la hangno hangno, ngin im beit ka jingim kaba riewblei, ka jingim kaba kynja mynsiem. Kata keiñ ka dei ka jingmane Blei kaba shisha. Ïarap ïa ngi ba nangne shakhmat ka jingim jong ngi ban ïalam noh da U Mynsiem Bakhuid, ym dei shuh da ka doh. Ngin im ka jingim kaba la ïalam da ma me hi ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ïarap ïa ngi nangne shakhmat ngin aiti lut met bad mynsiem sha U Trai ko Pa Blei. Baroh shi katta ngi khlem pat aiti lut, ngi aiti shiteng shiliang sha me. Hynrei ïarap ïa ngi ngin aiti lut met bad mynsiem bad jingmut jingpyrkhat sha me ko Trai. Kata ka dei ka jingmane Blei kaba shisha kaba me kwah na ngi ko Trai. Kata ka dei ka jingshakri kaba kynja mynsiem kaba me kwah ban ïoh na ngi ko Trai. Nga duwai men kyrkhu ïa ki khun ki jong me ha kane ka sngi. Ka don napdeng jong ki kiba pang kiba shitom, da ka kyrteng jong U Jisu Khrist nga kren ïa ka jingkhiah kan wan kumne kumne ka met. Long khiah ma phi kiba pang kiba shitom ha kane ka khyllipmat. Ktah ïa ki da ka kti ka jong me kaba la mong ban pynkhiah ban sop spaiñ noh ïa ka jingpang na ka met ka jong ki. Tap ïa ki da ka snam jong me, tap ïa ki da ka jingkoit jingkhiah. Kumjuh ruh tei ka ïing ka jong ki ko Trai. Wallam ïa ka jingïeit, ka jinglong kawei ka ïing ka sem. Pynkhiah ïa ka dohnud, pynkhiah ïa ka jinglong kaba sniew na ka ïing, pynkhiah ïa ka jingïadei shi kurim shi para, shi ïing shi sem. Ka jingbym ïa sngewthuh jingmut, ka jingïapher jingmut na ka ïing. Wallam ïa ka jinglong kawei ko Trai. Tei me ka jinglong ka jong ki. Tei me ka jingïadei, tei ka ïing ka jong ki, tei ka jingim ka jong ki ko Trai. Kyrkhu ruh ka kam ka jam, ka kamai kajih ka jong ki ha kane ka sngi ko Trai. Kyrkhu A Blei ko Trai ïa ka jingshakri ka jong ki ha kane ka sngi. Kyrkhu ïa ki khun, kyrkhu ïa ki bahaïing hasem, kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong ki, kyrkhu ïa ka jingim jong ki ha kane ka sngi. Nga aiti noh ïa ki uwei pa uwei ki kti Blei ka jong me. Sumar ïa ki, pyllait ïa ki da kaba sniew, da ka jingeh kaba ki mad ko Trai, pynkylla sha ka jingkyrkhu. Ba nga pynbna da ka kyrteng U Jisu, phin roi, phin manbha nangne shakhmat, phin khiah kran, phin jop, phin seisoh. To ka jingkyrkhu jong U Jisu kan wan ha ka jingim jong phi nangne shakhmat. Nga aiti ki kti Blei ka jong me ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba na Nasareth nga duwai. Amen. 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 U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ïa ngin shakri ïa U Trai da ka dohnud ka jong ngi baroh ha kane ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.